Kaching Ïakhih Shah Thngan Samla ke North Eastern Hill University bandawa bo Profesor Prabha Shankar Shukla udeban her lani Shaweng na kam Vice Chancellor kelapoi syaka arspa khandru kunta ke nopai sngi khat sautrik noi wieng arja upsaw hakani kasngi katuk ani Samla ki bashim mentah hakani Kaching Ïakhih kila kam Tlot badi opang ulara eki ban sumar NEHU Healthcare Center kini Samla ikentop Samla ibakordor marwen Samla ibok nongsteng Samla friki marwen Samla Robin nongrem Samla ruk sarbia khonglam bat Samla sandi sotun kini Samla iklarai ba anda kham khlaj ba gamen kin beteng biang nging Shah Thngan tat hadu bu bisi unpun orlong ya kaching dawa chungki nek basusi kalong ba hadu laingut Samla la penthia ka chu Jingthiah ka te healthcare center namar kachim bombyang kichakathia Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya